jop bun ki jingïakhun. Hynrei ïa u Covid-19 nga ïakhun da ka tika. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah kane ka khlam. Ka jingdon kti u SP Traffic ha kaba leit ban hiar thma ïa ka ïing u Bah Chesterfield Thangkhiew bad ban siat ïap ïa u lem bad ka jingdon lang kiwei ki pulit ka la pynartatien ïa ka jingsngew ki nong Mawlai, kaba ka sur ki nong Mawlai ka la kynnoh ba ka don kaei kaei sha lyndet. La kynnoh u Bah Donboklang Kharlyngdoh, uwei na ki heh nongïalam ka seng bhalang ha Mawlai bad ha Ri Lum Khasi baroh kawei, u la kynnoh ruh ba kan long kaba ibieit ïa ki jingaiti jong ka tnat pulit ban buh investigation officer da ka pulit kaba bat ïa ka kyrdan kum ka sub inspector lane ka SI, kaba ha ka jingshisha katkum ki kyndon pulit kane u SI ki hap ban salute ïa ki officer MPS ne ki IPS, hynrei kumno ha katei ka jingjia ka tnat ki pulit ka la buh ïa ka kynhun tohkit ban khlieh da ka pulit ba bat ha ka kyrdan ba tang kum ka sub inspector. Kaba ïa kane um lah ban pdiang satia bad shuh shuh u la ong ruh kumba long mynta ka sur ki nong Mawlai ka la saphriang bha sha baroh ki bynta jong ka Ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Bad lada ka jingdawa jong u paidbah kam urlong, kan sa poi ka por ba baroh ki riewieid jaitbynriew jong ka jylla kin don ha kajuh ka shatri, kaban sa long kum ka sur ka Bri u Hynñiewtrep, kaban dawa ïa ka hok bad ka jingbishar hok ïa u Bah Chesterfield Thangkhiew. Kan don ka jingkylli ïa kiba bun balang. Balei u SP jong traffic naduh mynno la pynkhandi u kum uta u operation leader ban leit ha ki kumne ki jingjia? Ngim ju mutdur ba u SP traffic un don bynta ha kaba kum kine ki jingjia. Te ngi nud ban ong ba na ka liang jong ka sur Mawlai kane ka dei la wanrah ïa ka jingsngewpher jaitbynriew, ka communalism ka la don hangne, ïa kaba lyngba kine ki pulit bar jylla. Mano ba dei u head jong ka police ne post? Hato um dei u Director General Police u Chandranathan? Kine ki pulit arngut ruh kiba la shim ïa ka jingim jong Bah Cheres, kiba dei ki leaders. Une uwei u dei u Jagpal Singh Dhanoa bad Shailendra Bamania. Te hangne ka pynsuba sniew ïa ngi kum jaitbynriew. Te ngi ong ba na ka liang jong ka kynhun mynta, ka kynhun jong ka sur Mawlai, haba ngi wan ïakynduh ngim shym la dawa ïa ka bym lah long. Ngim shym la ong wanrah noh ki khlur na sawdong hangne hapoh Khyndaw. Ngim shym la ong wanrah noh u bnai hangne. Hynrei ka jingdawa jong ngi ka don ka possibilities ban dawa suspend ïa kine ki top official, namar ba ngi i ba kata ka judicial inquiry shuwa ba kan sdang kan don kata ka fair and square. Kan ym don kano kano tampering. Bad ha kajuh ka por kumba ngi la i, hadien ba ngi la bud dien ïa kane ka FIR hapoh Mawlai PS, ngi sngew lyngngoh shibun. Bad ngim lah ban len ba kane ka FIR kumba ong na mano na mano ka dei tang ban shu pyndep rukom ïa kaba yn tohkit ïa u nongtuh nongtuh hi. Te ngim lah ban len ïa kata. Ka section ïa kaba la pynngat baroh ka dei 304. Te ha kajuh ka por nga sngewbha ban ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ka police department ka la buh IO ruh dei SI, ïa ba dei pulit kynthei. Ïa kaba ngim lah ban len ba ka SI, phin mutdur shano ka SI kan buh lane kan shim ïa ki ban examine, ban question kat ïa ka rank jong u SP, khamtam ba ki dei ki IPS officer. Te kumba ong mano mano ba shuwa ban rung ha kamra jong kine ki SP lane ki IPS hap ban salute da ki 50 sien. Te hangne ngi la dep i lypa kan don ka jingdkoh ha ka jingtohkit jong traffic. Hynrei ngi i bad ngi don jingkyrmen tang kawei ba lada kane ka inquiry committee kaba la set up na liang government kan weng shuwa ïa kine kiba la dep mention naduh ki SP East Jaintia Hills, SP Traffic bad ïa une u DGP. Ngi ngeit skhem ba kata ka justice lyngba kane ka inquiry committee kan bah. Bad ngi ruh ngi ong ba kane ka suspension, lada lah ba ki dei kiba don kti sa pynngat ïa ki section hangto bad lehse ka aiñ ka la apply lypa ban weng noh na ka, ban terminate noh na ka. Kane ka dei ka jing. Te ngi kyrpad ïa kine ki MLA baroh ïa kiba ngi la dep ïakynduh mynta. Bad ïa ba sur jong ngi na Mawlai ka la pharia lane ka la pait sha kiwei pat, ban pynlong ïa ka sur jong u Nong Jaintia, ban pynlong ïa ka sur jong u South West, West Khasi Hills, Kan sa don ka sur jong ngi napoh Malki, lane napoh Nongthymmai, napoh Ri Bhoi bad kumta ter ter. Te kaba khatduh hi, lada ki demand jong ngi ngim lah ban pynurlong, kan sa don ïa kaba ngin hap ban klop lang ha kajuh ba kan sa don ka sur jong Hynñiewtrep. Haba ong ka sur Hynñiewtrep, phi la sngewthuh, ym dei shuh tang na Mawlai, hynrei na kylleng ka Bri Hynñiewtrep, ki samla ïeit ri kiba dawa justice na ka bynta kane ka jingïap jong u Bah Cheres kin sa wan ban ïalum shi jaka. Te ka shong ha ka sorkar mynta. Phi kwah ban ïohi ïa ka jingïakhih lane phi kwah ban ïohi ïa ka shongsuk shongshngaiñ, ne phi kwah ban ïohi ba hapoh ka state jong ngi, hapoh kine ki khyndiat sngi kan don ka jinghuri hura, kan don lehse ka jingïapynibor biang sa shisien hapdeng ngi ki kynhun seng bapher bapher bad ka sorkar. Ka shong ha ki.